Khubor nakaslem Jong Hima. Kublai pi parolok baro hakani kapor ni priang sobhai pi shakimat Bakongsan Jong Taïew bat mangai staff ni aldakar berki Khubor Bakongsan kilong kumnya. The Jantia National Council JNC hak arkanai trek ubnaya yang arja arpsang kalit ban IT da kador khas hausembot menteri rangba kejala uba preston tensang bandawa weng no ikishipai border security force checkpoint na East Jantia Hills district nak benta ban penklan ya ka khurdop talasi khnang ba onla bantelakam ya karung kami ki bajala na pokathan East Jantia Hills district. Yakni ka jingya kundo layalam do president Jong uba sambor miling do hakbaula pentip ba naga jingdon jang ke sipai BSF kilami shibon ki jingsha thambor jang ki patba ke district kabla pentut ru yakarukom ki brio kani kathan kumta halor kani ke JNC CEC kala dawa na ka sarkar bakla de banweng no mardor ya ka check post jang ki BSF kabudan hasona perdi umblo badona nakaliang uba sambor mi ulo angru balada kini ki sipai BSF ki budan hakani kathan kimla bantrei bhai ya ka kamram kabla ben shadhaki kumno kinla ban ai ka jingya da ka bopura ya ki patba ki basang basa haki thain khapot ka Neutrap Youth Council HYC sengkame haka arkanai trek ubnaya yong arja arpsau kalit banya kendo ya usimbot menteri rangba ka jala uba preston tensang bal haka jokopor uba badru kumu chairman jong ka high level committee HLC nak benta banya kren halor ka jingpen kenriano ya ki jaj benreo harijan ki basang basa hapo athem yo mulong ka seng kalit banya kendo ya te simbot menteri rangba haringkat ka jingbo ru da ka jingtho hadien baklayo jingtep baka sarkar lingba ka high level committee kan sa shangkhado ya ka jingyalang haka nyotre ubnai jemmang arjar apsaw haringkat bat ki breu ki bami khmat na kamenta ki jaj binreu harijan ya ka bla tekkum ka harijan panchayat committee lenge ka HPC habagran shekila ka thai Khubor hakate ka si president ka seng uba roy ku person ram ulong halor ka ni nakaliang ka seng kala ujor dak RTI baling ba ka RTI kabla yo jibab na po ka shillong municipal board house simbot menteri rang ba ka jala ka bakilalap bakilai spa so po atli kilong hiang ki basang basa hathem motor ki ban sa shapen kanria ki dantang shis pa khandai percent kilong hiang ki batre ha po ka shillong municipal board bar hakiwe ki office tre kam ka sarkar bat shis pa sa punyo tlipat kilong hiang kimde ki batre ha po ka shillong municipal board henry ki day ki batre hakiwe pat ki jaka kaseng hadien baklai kren bar usambot menteri rangba klakindet bana kaliang jong uru ula shu anglingwa namar ba umtep satya bana preng kilai spa sofu atli kilong yeng ki basa themator kim dailot ki batre hapo ko shillong municipal board halor kani ka benta nakaliang uba preston unsa khat bani kren ya ka shillong municipal board bat ka urban affairs pan ya ka jing panchai he bakidon ya ka jing bakla kaseng kala pharu yukurbo bashai makanyeng scam hakanong rem ban persha ban ajaka sa e ki brio ki bamde hok ban yo henry like not tangki nong tre ki betre po ka shillong municipal board bat kaseng kala maham ro balada ka sarkar kam shimkhia ban wengi kini ki bajla ki basa halum sarbe kum kaseng kansale hidaladi ya kani ka kam ban wengi kini ki brio na po ka te ka jaka hak step jong kalai pho trek banaya yong ajar saw artli ki kali ke belapan yang ha police reserve ka badan ha salini colony ha jawai kila sha uyang ding ha ki brio ki ba amsham la itu dor khamat satya kini ki artli ki kali ki kenthop ya ka bus bullet ka badan ya u registration number markawe pat ka di ka kali gypsy shimet jong uwe upulet ha kani ka jing sha uyang ding ka kali gypsy kala ingkhong lut khat ka ba ka bus kala julor ha ki benta ba shakhamat uba penchinan NCM deputy CEM KKHADC ulong baka jingi kun hakani ka election MP shaka yeng dorba thoan ka lok sabha bat ka jingi leru ka donhi haka baka congress ru ka don ya kata ka jingkerman banyo ya ka jingjop henry omnot pat banong baka job bet shispa na ka shispa persen ulong baka election MP kamlong kum ka election MLA ni MDC na mar baki brio ki khamker but bon ki basngap bar kumalai e bakibrio ki khammi bon andala dan ki jingelang jong ka VPP henry ya ka jingmot jong ki brio ha ka por ki thap bot pat omla bante
Henry Ukermans Kempat naki babuan kila kershan ya keseng Kongres. Hakamiat jong kalai potere ubnaya yong arja arsal kirunar kibam shamla itu dor khamat satya kila let ban kuang petrol bomb hakilai teli jaka hapo kanong ba shalong kibakan top ya kathanat sadar kathanat rinja bar hako office trekam jong ka sarkar jala ya kabla tip kum kamegalaya Government Construction Corporation MGCC kabadan haken chestries laban haba wajing tip halo kani jingja kinonglom khubor kilayo banyakren bat unong apara jong ka office MGCC ubla itu bahakamiat jong kalai potere ubnaya yong arja arsal kiladan arwit kibriu kibla ka dur khamat yalide kibla wan da tok tok ashaka hakaba uwe na pedeng kini ula kawang do petrol bomb yakate ka office trekam henry ka badan ba kalong ba ute u petrol bomb ula hap no shamadan ba uklam thai satya hakate ka jingja kam shamla dan kanu kanu jingja ka basngosi Henry kelas sudan tang kajing pat kijing hangyet bat kawe niki kali kabla shuju lor malumala na kajing kawang ya ute petrol bomb ute unong apa harau la yuturu ba mario yo i ute petrol bomb ubahya na lor sun balet de ya kajing hangyet ula let ban be ya kitiki khanna tamba umlap shu na markila phet no ba na kate ka jaka katkum ki khubor lai thu bakane ki jingja sha kawang petrol bomb hakine ki lai tali ki jaka hakami jong kalai photure ubnaya yong kata hathanat sadar kala jaha kapor arsan pho minute hathanat renja kala jaha kapor arsa pho minute bar hakate ka office tree kam sarkar kala tip kum kamegalaya Government Construction Corporation Limited pat kala jaha kapor khalwei sa pho minute ka jingjale ki kam khai badri drop haki jaka pat ba kala long ka bashir khai hakaba yakane layu iling ba ka jinglet hiar kan san jong ka nyau trap youth council HYC sengkme hak artrik ubnai jemang arja apsaw balik talasi hidale dia ye ki ktam bat ki jaka ki bejlei bha ki badi drop ki bakin top na du ki than mot pran kliyo bat shadu ki jaka penyeng kali ki badan hatem yo molong bat ha anjali kaseng klashim ya kani ka sinjam ban talasi hi ye ki nong di drop kede hadien bakla yo shibon tli ki jing ujor na ki palba kinong shong yo bat na kinong nya kali ki bayat man la kasi na ki te ki than bat ki jaka ki bla o chika de ya ka jing don jang kinong de bat kinong pendan kam yo drop hakani ka jing talasi ka seng klalap bat sakhi dala ki jong ki khmat ya ki khinna hakapor bakidang inject yo drop hakite ki jaka bat klayo ban bat hadu nyawot ki khna ki bang le ya kate ka kam kat ba ki la dan ru ki katu ka ne ki bla light pet no na kate ka jaka na ka met jong ki ne ki khna ha ka jing talasi jong ka seng kala lap ya ki thanya inject ki ba shat bendan kam ban inject yo drop ha ka jing kili toket ka seng na ki ne ki khna ki bla shabat ki la yitho ba ki bupuan ki badi yo drop ki de ki ba sa hajan ka achmira marbles nom survey ka bade ka jaka ka ba ka seng ka dang shuan jurep dang hakikat tu ka nisni bat kum juru na po mau pram bat na jalu para kaseng kala shimlut ye ki kertang jang ki te khna nong di drop bat kum juru ye ki nong di drop bat kaseng kala boru ka jing mana banang nish khmat lada kaseng kadang yai lap ye kum ki ne ki khna ki badi drop kam tam hakilinti ki singken kaseng kan sa ai ka jing sneng ka bating ye kum ki ne ki khna ka we ka kali sarkar ka badan your registration number ML not away e not away nyosan ka pinyeng hakmat ko office jong chief engineer katanat water resources klasha kawang petrol bomb haki runar ki bam shamla itho hadian bakani ka kali kalap kyam ding na kalyang ki pulet penlep ding mar mar ki lawan poi ban pelep no ya ka te ka ding na kalyang ki pulet ki dang penlong ya jing toket ban lap ki breu ki badan kiti hakani ka kam hakawe ka jingja upai bhor hakawe ka shnong ka bha eastern west khasi hills ula bom na te ya armut ki breu hadien bala kno bakila persang ban thombor ya kawe ka khina kani kala ja hakasni thoding hakashnong thlong nong thleu bat kite ki bala sha bom ho pai bhor ki dei na ka than chirwang bat ki dei ki bala wan bela na kashnong thlong nong thleu kalkong ko khubor bala yo lom la yo tho ba hakate ka jingja sha bom shnong uwe ula khlat no ashen ka ba uwe pat ula men saujor haka bala pitkit no mar mar sha civil hospital hamairang kalkong ko jing tho ba tribor khajana ubalong usora kashnong thlong nong thleu ula ong bana kalyang jong ula yo ya ka jing tep halakate ka jingja haka por kumba shibje stengski haka ba ula yo ya ka phone call naki parashnong ki bla yo kem yo we ubrio ubatmu ban bat bor ya ka we ka khna bat namar baudan kham jingai hadin bola poi ula lap bakila bat bat hadin kane
kilo ong banyara no shador bang hall ban penong ka jing toket bala persang ru ban te lakam ya ki pai ba makanum poi kanu ka jingja henry ha ka jing bon palat ki pai ba om na sho ban te lakam habai gran bar ki pulet ke eastern west khasials lo ong bo pai bhor uladan ko bandrus pa ngut e ha ka te ke jaka nolor kata kilo ong beklayo jing te dir por halo ka te ke jingja kata hadin ko ba akan tatam kat benda pui ki pulet ha kate ka shnong ha ka por ko basan me je jan me ki pulet ki khlam la ban le sho ha ka jo ka por ki pulet ki long bakin sapandrong da ka bokot duma halo kate ka jingja la da ja mawat ki bahaya ngasam jong ki te ki basha bom kim tre ban ai ya ka jing ujor ti parlok da ki khubor ngi apoi no shak bokot kat hado bangin ne syam biang ha ka wei pa ka teo na ai khuble ka por jong pe khuble shibon